bajulong garukom hagi sedang snem kabalongkom gajing priang nyau snem ubatamai manlau snem leju penlong ya kabam khana senong jan man lagi senong kawai nigi senong kabaju penlong ya kene kabam khana senong bat kabom jupe ban penlong ya kabam khana senong kede senong Mountainum Haribhoi district kabalalong da gajing penbet jong gador bar senong ha gajing ilam jong orang ba senong uba bat hok nong mali ha bakren bad doktor kamailang nong mali ubadi secretary senong ulong bagane gajing bam khana senong gade ke baju le man lagas nem kum gajing ai kuble yaus nem ubarim bat gajing pedang yaus nem ubatamai ha kisnem gibaladem la jule ye kene ha kitarik kut jong usnem barim la ne ha kitarik sedang jong usnem ubatamai reina mar ki babon ki jinge tengku ki program baper apa ke senong lapun ken riano ha kene kesngi ke bamenta da bapen longru da ki jinge kop shat bat ki jinge kop rawai namar ka jing duna jong ki tiar ban penon kam ha ke bati ye ki tiliu ya breu ha ki por bawan ke jingja jong ke jingklat no jong ki nong senong ka ba ki nong ilam senong ki lahabej ban supan keliang urang ba senong ulai song bahada ke song pisa ke basan hajar tengka nak banta bantit ye kiti kiti arti thliu ya breu sya ke sop komiti jong ke senong ke badai pej habawan ki jingja maklat jong ki nong senong hakan ke chanmit ta ko program khandit ka jing perbana kalong ba nakaliang la urang ba senong u ai song bha ha ka senong san hajar tengka bantit ikitiar ban tik thlu ban yarep chnong ki moku ki wat ki langka ki chernot ki pron kam hak por bate bru ta ki por khot ya ki porlo chnong ban ai ki jing thapti ban ai kuble roma chnong kani kalong nakaliang chu chimet te ha chu por kre nga ha uma jong makri u in charge la ka jing rep chnong te bru wan chim ki ni ki pisa bat ban petit ikini kitiar bat ban buro ikini kitiar ban sumar ha jing dhila majong wan sini
rombak chnong ai kini ka jing ai sngobha sa chnong nam ta ka jing bit jing biang ka chnong baro Lai don lang ru akan sengi dau ba RR makdo ubdeu CEM barim jong ke HDC ubdeu wei na ginong senong belarang ba bah akan ke senong. hai por ndai ngi sa le kini ka jing abang kana chnong ha ka sitarik tenre kini ke sini nama ke jing bun kam ke jing bun jong ki tarik jing seng bat kiwi ki engagement jong ki para nong chnong ngi la kampen kenria kini kam sa kamat kendian tenre ka spirit jong ka kalong ban ai kublei yau sudah mubarim bat ban nilek kemen namar bangi layak lang ba ka jing im ban ngelayo ban jam hau sudah mu bat mai kadon ka jing sotenat hakane ka jing ya kendu jong ki para nong sosnong ka basin sistem namar de kani ka por ka bangi yo ban ya kendu ban ya kenjut kti ban ya kublei hakibui ki por ki para no sosno jungi ki bun kam ki don sabar jong ka snong ki don ki khna ki belik pule ki don ki belik tre sejengai henry kani ka pot bo piang bha baya kendu ya itu itau kamju kamdon ko ka occasion lane ka cap ka ba ngiyo ban ya kendu kumne seeing system si marjan marpa nak kata katau kani kadi ka weina kilat ban penyeteli ki snong ban ya itu itau ban wanra ya ka jingelong kawe jong ka snong hakane ka sngi baro ka jingya bunut ki jingya dondau ka jingya mai jingya nia jong kiwi kisnem ki jano hakane ka sngi de hakane ka sngi bangi kenjut kti ban klet no ki balale chadin bat ban kmilti ya ke ki ba sawan te kade ka tradition ka bangi kwa ban penim kade ka por ka ba bun kam hakini kisngi henry kajing tu jong snong kolong ban peni kane kariti ja kat baja la ta kadon kajing tuna ka fon snong henry hakane kasin bamentang yo ban le kane makidon arung langut kerang ba tibaya ayo senyang kino marsan po hajar mar silak tengka bat ngiyo ban le kemen kumni te kata kade kajing so komen ka bang kwa ban share bat kiwi ki para no snong jong kari kasi jantia ke jongi ba bakum kene ka por kawan sisin haka sisnem bakade ka por ka basa jingkan mau si jingem tonalor kene ka jingya bam ngobha ka jingya di ngobha menta ka janmit ngidon ru ki program ka jingi lekemen ki kun samla jong ka snong ki rangba ki badon kasap ban ya ak ban ya le drama ki ruai ki shat